Ngi phai shuh sha ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 19 ter ter haduh 31, ngi lap ïa kata ka jingim jong u riewspah bad u Lasarus. U Lasarus u dei u briew uba la tap da ki tohjaw. Bad kumjuh ruh u bam ïa kaei kaei kaba une u riewspah u tam ban bam. Kaba mut ba kaei kaei kaba une u riewspah u bret. Katba lada ngi phai sha une u riewspah ngi ïohi ka jingim katu ka jong u, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u riewspah u im pahuh pahai. Ka jingim ka jong u ka long kata kaba hai rahai. U bam u dih, u lehkmen. Ka jingsarong ha u ka dap, ka jingleh khraw ha u ka dap. Bad u sngew ba kata ka jingdon ka jong u, kata ka spah, kata ka jingdon ka jong u ïa ka pyrthei ka pynlong ïa u ban pyrkhat ïa kaba kane ka spah ka lah ban leh ei ei. Ka don kata kaba ai ïa u ka jingim. Hynrei ngi lap ïa ki kyntien jong une u riewspah. U ong, kawei ka kyntien kaba u kren haba u la poi hapoh jong ka lawar jong ka ding. Ngi ïohi, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u riewspah u la kordit. U riewspah u la kordit eh. Bad ha kata ka por ngi ïohi ïa kata ka jingbabe ka jong u. Bad u kren ïa kata ka kyntien. Nang ngi phai ka dkhot kaba 24, ka ong kumne. U riewspah u kren, ko pa, ko pa Abraham, to isynei ïa nga, to phah ruh ïa u Lasarus ba u duwih ïa ki khmut ki shynriah ti jong u ha ka um, ba un ïoh pynkhriat ïa u thylliek jong nga, naba la pynkordit ïa nga ha kane ka thylliek jong kane ka ding. Kata ka dei ka kyntien kaba ngi ïohi ba une uba riewspah, uba la im ha kata ka jingim kaba kmen, uba pyrkhat ba kata ka jingdon jingem ka jong u kan pyllait ïa u na ka jingïap. Kan pyllait ïa u, ba kata ka pyrkhat ba ka jingdon ka jingem ka jong u ka long kaba lah ban siewspah ïa ka mynsiem ka jong u. Hynrei ha kane ka khyllipmat ngi ïohi ïa kita ki kyntien kiba babe ki jong u, ki kyntien kiba u kren ba u da kyrpad ïa u Abraham ïa kaba un phah ïa une u Lasarus uba dap da ki tohjaw, ba un wih ïa ki shynriah ti ki jong u ïa ka um bad un pynjaw ban pynkhriat kein ïa u thylliek jong une u riewspah. Hooid, ha ki film bunsien ngi ïohi ïa kawei kita ki dialogue kiba kine ki actor, ki actress ki ju pyndonkam. Kaba ong kumne: जहाँ पैसा है वहाँ प्यार, जहाँ पैसा है वहाँ ज़िंदगी. Kaba mut ba hangno hangno ba don ka pisa, hangta don ka jingïeit. Bad hangno hangno ba don ka pisa, hangta don ka jingim. Ngam tip katno ngut nga bad na phi ngi, ba ngi ruh ngi ngeit ïa kata ka kyntien ba hangno hangno ba don ka pisa, hangta don ka jingïeit. Bad hangno hangno ba don ka pisa, hangta ka don ka jingim. Nga ïathuh ïa phi kawei ka khyllipmat kaba nga ïaid ha ki por kiba nga, ha ki por ki jinglong khynnah, ki jingsdang ki jong nga ban jam sha ki jinglong samla. Bad kumjuh ruh ha ka jingsdang ki jong nga, ha ka jingïaid, ha ka jingïadon bynta ha kita ki relationship. Ka don ka por kaba nga shah ai shithi khlad. Ha kato ka por kaba nga dang samla ngi ïa pass da ki shithi, shithi ruh ym dei kiba la tap ha kine ki envelope, hynrei ki dei kiba la shna ha ka dur jong u pop. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba ju ïoh kine ki shithi ba la pynwandur ha ka dur jong u pop. Ka pynlong ïa ka ban pyrkhat ïa kata ka kyntien kaban ong ba imat ba nga duk tharai ba ka samla nga jong ka shithi khlad ïa nga, ba ngam don ei ei kaba ai ïa ka, ba ngam don ka gift ban ai ka birthday ka jong ka, ba ngam don ka pisa ban ai ka gift. Hynrei katba nga dang jam ïa ki snem kita, katba nga jam ïa ka jingim ka jong nga, nga sngewthuh ba ka pisa kam dei kaba lah ban ai ka jingim, bad kam dei ruh kaba lah ban ai ïa ka jingïeit. Ka pisa ha kawei ka liang ka dei kawei kaba ai jingmyntoi ïa ka jingim ka jong ngi, kaba wanrah ïa ka development. Hynrei Lada ngim nang ban pyndonkam ïa ka, ka dei kawei ka notion kaba khraw tam jong ki shakri ki jong U Blei. Nga wanrah hangne kawei ka briew ba kyrteng ka Cressida Roderick, ka dei kawei ka nongpynwandur ïa ki jingriam. Kawei ka briew kaba khraw, kaba la pawnam da ka jingpynwandur ka jong ka ïa kine ki jingriam, la ka dei jong ki kynthei, la ka dei jong shynrang, ka dei kaba la bit ban pynwandur, bad ka dei ruh kata kaba la don lut ïa kita ka pisa, kaba la don, ka la don ïa ka pisa, ka la don ïa ka jingnang jingstad, ka la don ruh ïa ka burom. Bad hashwa ïa kaba kan khlad na ka jingpang cancer, ka kren ïa kine ki kyntien harum. Ka ong kumne: World most expensive brand car is lying on my garage, but I have to sit in a wheelchair. Ka ong ba nga don shibun kita ki branded car, kita ki luxury car, kaba ngi ong ba lehse ngi pyrkhat kita ki kali kiba rem dor, kaba ma nga bad ma phi lehse ngim lah ban kot ïa ka ban thied, lehse ngim lah ban kot ban pyrkhat. Hynrei kane ka nongpynwandur, kane ka Cressida Roderick, ka ong ba ka don ïa kine kita, ki don shibun ïa kita ki kali kiba lah ban, kita ki kali ba rem dor. Bad ki don hapoh jaka set kali ki jong ka. Hynrei ka ong ba mynta nga hap ban shong halor jong ka wheelchair. Bad ka ong shuh, my house is full of all of that, of design clothes, shoes, expensive thing, but my body is covered in a small sheet provided by hospital. Ka ong ba nga don shibun kita ki jait jaiñ kiba rem dor, kiba itynnad, ki juti ba rem dor, kita ki jingbuh jingdeng kiba rem dor. Hynrei mynta ïa ka met ka jong nga la tap da ka jaiñ, ka jaiñ kaba rit, ba la pynlait, ba la ai da ka hospital. Ka ong shuh kumne: Bank money is my money, but that money is no use to me anymore. Ka ong ba nga don shibun kita ki bank account. Hynrei kane ka pisa kaba don hapoh account ka jong nga, ka long kaba ngam lah ban pyndonkam. Ka long kaba ngam lah ban pyndonkam. Kita ki dei ki ktien kiba kane ka Cressida Roderick ka kren. Bad ka kren shisha. Ka ong kumne: I went from five, ka ong kumne: My house is like a castle, but I lay in a twin size bed in hospital. Ka ong ba ka ïing ka jong nga ka long kum ka ïing syiem. Ngi ïohi ha ki film Bollywood, kumno kine ki ïing syiem ki long kiba itynnad. Bad ka ong ba kane ka Cressida Roderick ruh, ka ong ba ka don ïa kata ka ïing kaba itynnad. Ka ïing kaba itynnad bad kaba la pynwandur bha. Hynrei mynta nga hap ban thiah ha kita ki jingthiah, kita ki twin size bed ba la ai da ka hospital. Ka ong shuh: I went from a five-star hotel to another five-star hotel, but now I am spending my time going from one lab to another lab. Ka ong ba nga lah ban leit na kawei ka five-star hotel sha kawei pat. Tip, lada ngi kren bad kine ki five-star hotel, ka mut ba kine kita ki hotel kiba rem dor, kiba mut ba la tharai ngam, lada ngi dih tang ka sha ruh, tang ka sha saw ruh, ïa lehse ka poi da ki hajar. Nga kynmaw haba ngi wan phai napoh Chennai, Chennai ban wan sha shnong, ngi book ïa ka flight, ka flight ka jong ngi ka dei naduh 6 baje mynstep, ngi la ïamih na hostel naduh 3 baje. Haba ngi poi shapoh airport, ngi la sngewthngan. Ong ïa leit dih sha, ïa leit wan jingbam. Hynrei da ngi la pyrshang ban kylli, ngi ong, pyntheh sha saw ïa ngi katno? Ki ong ban tang i sha saw, 140. Pang met ban ïakren ïa kata. Ngi ong ba La kdang tang kita ka 140. Ïa ong ka shah saw na, da ngi dih nabar jong ka airport, ngi ïoh tang 5 tyngka. Hynrei katba sha airport, ka poi shaduh 140. Kaba katno lei te. Te jingrem hapoh jong kine ki five star hotel. Kane ka Krista Rodri ka ong ba nga lah ban leit na kawei ha kajuh ka por bad ha kajuh ka sngi, nga ong ba ka lah ban leit na kawei kata sha kawei pat. Hynrei mynta nga hap ban pynlut ïa ka por ka jong nga hapoh hospital ban leit na kawei ka lab sha kawei pat ka lab ban test ïa ka jingpang ka jong ka. Bad ka ong shuh ruh, I have autographed hundreds of people, and today the doctor prescription is my autograph. Ka ong ba nga sign kita ki autograph, ka ong ba ka sign shibun kita ki autograph na bynta jong kiwei. Hynrei mynta ka jingbatai jong kine ki doktor ka long pynban ka autograph ka jong ka. Bad ka ong ruh, I have seven beautician to do my hair. Now, not a single hair on my head. Ka ong ba nga don shibun, nga don hynñiew ngut, nga la buh hynñiew ngut kita ki beautician, kita ki nongpynwandur ïa u shñiuh jong ka, kiba la bieit. Hynrei mynta ngam don uwei ruh u shñiuh ha ka khlieh ka jong nga. Bad ka ong ruh kumne, in a private jet, I can fly anywhere, but now I have to take two people help to get into the hospital. Ka ong ba nga lah ban leit na kawei ka ri sha kawei ka ri na kita ki private jet ki jong ka. Na kita ki private jet ki jong ka. Ka ong ba ka lah ban leit na kawei ka jaka sha kawei pat. Hynrei mynta nga donkam. Mynta pat nga donkam ïa ki ar ngut ki briew ïa ka ban ïarap ïa nga, ïa kaba nga lah ban poi sha hospital. Ka ong shuh kumne, although there are many food around the world, my diet is two pills in a day and a few drops of a salty at night. Ka ong ba ki jingbam kiba har rukom ki don ha pyrthei bad ki don ha ïing ka jong nga. Ki jingbam kiba rem dor. Hynrei mynta ki jingbam ki jong nga ki long kiba khyndiat. Bad ka ong shuh, this house, this car, this jet, this furniture, so many bank account, so much reputation, and so much fame. None of this are of any use to me. Kita kine ki kyntien kiba kane ka briew kaba riewspah, ba kane ka briew kaba don lut ki jingdon jingem ki jong ka, kaba la pyrkhat ïa lade ba kita ki jingdon jingem ki jong ka kan pyllait ïa ka na ka jingpang, kin ïada ïa ka na ka jingpang, bad kin ïada ïa ka na kiei kiei. Hynrei ha ka khyllipmat kaba khadduh ka kren ïa kine ki kyntien ba ka ong ba kine ki ïing kiba long kum ki ïing syiem, kita ki branded car ki jong ka, kita ki private jet ki jong ka, kita ki jingbuh jingem ki jong ka kiba rem, kiba rem dor, bad kita ki jingbun ki jong ka, kita ki bank account, ka jingïoh jong ka ïa kita ka burom bad ka jingpawnam ka jong ka, ka ong ba kine baroh mynta ki long kiba lehnohei. Kine kiei kiei nga dang bud kiba lah ban ai ïa nga ki jingmyntoi. Hynrei ha kane ka khyllipmat ka ong ba ki long ki bym myntoi. Bad ka ong shuh, none of this can give me some comfort. Ka ong ba iwei na kine ruh ym don kita kiba lah ban ai ïa ka jingtngen ha ka jingim ka jong ka ha shuwa ba kan ïap. Bad ka ong ruh, it can give only the face of some lovely people and the thoughts. Ka ong ba kaba lah ban ai jingtngen ïa nga mynta ka long tang ïa ka khmat kaba sum, kaba phuh samrkhie jong ki katto katne. Kita kine ki kyntien kaba kane ka briew kaba la pyrkhat ïa lade, kaba la don lut ïa kita ki jingdon jingem, ka kren, ha shuwa kaba kan pynkut mynsiem, ha shuwa ïa kaba kan ïap.